Yero you try, piki brio ki ba iya ki jong ublay baro. Ngong you try, ba sa sen pa lang baka partner ngilawan poisha pi iwe hakalong yin ka jong pi. But hapadeng jong pi ban wan ra ka ktien ka jong ublay ka ban long ka jing hikay ka jing mentoy. Yang iwe be don hang ne lam kum jo ipiru ki ba sha skor ki ba yai ne ha ka ni ka por ka ba pi snap bat pi let ban let jing mot ban puson ban sha skor ka ta ktien ka jong utry. Bagi ai ngo you try boda shisha utra mju pen duna yangi ka ktien ka jong u ka ktien ka balong kata ka jing bam kan jaman sim ka batay ka jing em ka jong ikan ya ka ban yalam ingi sha kata ka ban itu ban sngo thu ban champang ya kata ktien ka jong utrai bat kham ta me bangin yo ban wan ru sha kata ka jing ya dei ka bat jan ka jongi bat utrai u Jesus Christ bagi sngo ngo ha ka ni ka por ha bang ya lumlang kum ni ka ban ya slok ya ka ktien ka jong ublay ka ban yo ya kata gaji kai ban yo sngo ka utrai udan ni ka ban keren ha pedeng jongi ngap dia sngo bhai pi sai sien pat ha ka ni ka por lam kum jo men sem ko jong utrai badan run kat lam bat ni ha ni ka por ba ya lamingi bat ni dia sngo ba ka ni ka por ki shakri ki jong oblay ki badan run kat bat ni I pastor molong I sir don I pastorang bat I pastor fair ni ai ngo utrai da shisha ba ublay wan lam ban lum lang ikini shakri ki jong utrai ban pensha shu knang bangin sngo thu ya kata ka ktien ka jong utrai ka ka don kata ka jingmot ha ka wei boy ka ktien ka bala tho ba bala kran kan hangi iwe pi we the shopping in one ha ka ne ka por ka ban yo ban ya slok na ka ktien ka jong ublay nga ko ban sedang da ka bayas ko ipi shapanga we ka jingja tela jia ha ka we ka por la don tai we ikon ilawan man keli yai tai kpa da ka jing bitar ba da ka jing sngosi iyong pa balai kat ka banga nga panam ngam jiyo I balang khna ita idang don hakarta ka ba spau kat we snam but iyong kat ka ba pan nga pa ngam jiyo la hikay yangi ba uji suong haka gospel kat kung Matthias kalunong ka ba hinyo dekot ba hinyo ta pan ta ansaay but itai kanaru ingat ya kata kaktien baladangi pan uji suru ukloy uban ay Henry ini kena idon ka ni ka jingkeli don ka jing snowsi hai bat ka penlong iban bitaru da ka jingdom iwan hai tai kpa jung manong ba pakat ka bangapan la kat ni mentala bun snam ki ke banga ngapan la ngapan no blay la ngapan na piru la ngapan ai meru ke banga ngapan ngam juyo then rai itai kpa shipor ila ngam bari ong ke ba ong itai kun jong ka badai ba ka ktin ka jong blay ko ong ingi kaayang ita ka jing shlur ban ong tupan ta an sa ay Henry hakatahi ka por bat ka wan kata ka jing star ru pa bat iong kun ho uji suong pan te an sa ay Henry ka ktien ka jong ublay ko ong ru nakashiti u Jacob pat hakalunong ka basaw upun puli ka ni ka ktien yay tay kun ni jong iyong ngap hakun ka ktien ka ong kumni ngan puli ha ka ni ka por ban pun kadmay ngi ru mo iwe pi ru ki baskap ha ka ni ka por itay pa ipun puli nakashiti u Jacob lunong ka basaw ka dekot ka ba lai iyong kumni kun pipan te pimyo pedang naba pipan bamday but ikli ta ikpai ong kun ta yasu hanga pipan ye ke but habai ta ikun ila jubab kita ke bangapan but hangta ita ikpai ong balai piklam yo kun kadai na mar pipan te hoi pipan ka badai ban pan no blai kata kadai pi ban pan Henry pipan pat lesi pipan e ka bam dai but ka tin shu ko ong ru pim yo pdiang na ba pipan bam dai knang ba pin yo pen lut kan ha kita ki jing kwa brai jong pi te kata ka jing kli jong itai khna ikpa pa ka khti ka jong ble ko ong pan ten sai ba ngai pi ro na pre jong pi ki ba bun pi don ni kata ba pilai sha bun snam ha ka jing em ka jong pi ba pila don ni kata ka jing pan na utrai ha ka jing duai ka jong pi handai pi don ru ka ni ka jing kli ba balai baru si kata ngapen ko ngo ila di hakaktin ka jong ublay nga ya kaktin ka jong ublay
But kidon kita ki bangang lah pan haga jing duai handre ngam shim la yo. Haga ni por nganget kat bangi ya slok nak ketien ka jong oblay ngi ban pet nak ketien ka jong oblay ke kumbau ni ukpau ong pipan kun handre le se pipan ka bam day. But ka wei ru shosho itai kpai ong payo ke ba pipan ka day na ka banta ka jing ko ala lot jong pi hi ne. Gin syam kata. But kata ka day ka jingya keren ka jingya slok nak ketien ka jong oblay haga ni por ngakarpat ipi baro bat nganget bat ngaskami kata bakat bangi yai ne haga ni por ka bangi yo sngo pa nak tinga jong blay lang bagi syakri ki jong tra haga ni por ke kita ki jingpan ki jongi ke ba ngi pan tingi pan handre ngim yo ngi le ban pet haga ni por bat ban sha skor bakan long ka jingker kuingi bat kan long ka jing hikai ka jing sneng nam ta jongi iwe pi iwe ya kata ka jingkeli pila pan handre pim yo balai ke ka daw tingi le ban sngap haga ni por na kating ka jong utrai nga IT pat haga ni por shiki syakri ki jong oblay ban yo ban ya slok ban ya tei haga ni por ban yo ban juba bru kat ku ka kating ka jong oblay Yaro try saya sien ngi angu oblay na ka mentang ni ka por ka bangi la bentor kat lang biang na ni ka studio ka jongi ba chi sha ngi snokwen ba songo saya sien nganget ya pi baro ki ba pi pet menta pi pet men sngi men miet ne kat no baje henry ngi sokmen ba mo bro sikat tang dan tang lengut tangai pastor maulong pastor bantai Henry mata gasngi pastor bantai imdan namar idan kam kiba hagoi ba gajin syakri te ho nganget scam ya kemen ba ngatharai mabon plekli seja pastor rang seja imisrus seja sardan te mata gasngi aingu utra pedeng imisrus pedeng la slam ba ho nganget PGE hagi translation hagi jinseng Henry compare mjuda kami i bani songkum ni tenang ta I pastor rang ru apa dengan gajian ki joga jengem sisa dan ki bal aja badi aingu try ilong kumni menta but sadan ru apa dengan jimbun kam ga jongi aingu try menta pastor molong ni aingu try sha te hawa kata ga jingkran ga ba I mesrus la wala menta lani kata ga jingkeli kati ga jingkeli ga ba babun boro I try ngi jukeli kata wat mangaru la jukeli kata ga jingkeli henga so thu pat kadai bet ka por jong try akan mau syabang nyalong kumni I pastor molong bentar kat bat ngi hengni mai pastor bantai kum jo I bentar kat bat ngi hendrai ibala julong unohi kai jungi akan mau ko gisngi kat ba I pastor molong dong khot jingi marmet hakataka idong khot jingi marmet hakataka jingi sulok baginya poi sini ka benta jong jisikri akan mau tu khtim pastor iong ba kat ba kan nep jong pi kat lingkot te pia penrit ledi on da kalnep kan nep jong pi kala jerong te utra kum tala su thu ipi tanga stu shisha menchwa ka jing shikri ka jing sedang jing shikri ngisngo ba utra uslam ba ban jubab lani kalong ba menta jubab henry ngasngo pat kat ban shikri utra ngi I pe ka jing kurku ka jong play bat habun kiliang habun kilinti habun ki jaka jong jing shikri nga jong mangi ju kai ngong ba bali ba utra jubab nga jong ba kamdi na marbum jubab un jubab henry ngong bali jubab menta mga jong ba ladaw jubab menta yo le sing so sorong no ngila manong no bade badwai mga takadaw jubab utray menta tengah tharai ubalim pat jubab menta yo kade kata ne baga pat de ka por jung I pastor jo ay nuksay kata mo yong ba ublin kur khuri pan kali ngakan ma ta kasngi kata di testimoni kum jo hakaba akan mai pastor molong la dan kali ta ka por hoy pastor molong ya kejat bhai la juto e kata mo hagasngi badan kali te ngadong I pastor ade ublil akar khubai pi ti yong mlitum bukur khuyanga mlitum bukur khuy ka kali u aru nga ka bay petrol u aru nga ka bay shna tuang hagawi sngi piru pen sayo haga por jong trai ti sisa ki sngi ki por ki ya bat kumtahi nagawe snam shawi snam sipun ki ba ma ka jingem nyai ngo butra sha ule ki kamba abot ukur khulang yanga bat dingilang boror kumni tengah song thu ka dei kata le se pi ba pet nga ka por yo le se ka long kumta ka jingem Mapila doai no meno kamja ka jubab henry jupit kan ma be khtin jumble limo to sukri jun trai hakabu ong ka juga khtin hakabu kum kan ni ka por lasim snam kanja ka kamba ni pin iya ka burum trai dengan tang aku abanang pi kan pandai menta dengan ngets kempat ona ku trai pin I kam kra ber kamba banyak ai ka ba ngingi pan ngingi pentep khtin jumble yang tui to ka bening kong ba nong nu kiwan ga jingle thma bat nong nu kiwan ga jingen ya pedeng jong pi om nang tahi na kata gajing ko abara jong pi ki baile thma kita ki khot jong pi ting bangim yo kata ka bangi pan
dom melody om tang kata ngi dom utraru utraim kurku yangi nyo ka bonong pimenta ka singi lesi na babon gini kisikli utrai pinyo sngo ki bakrao sudah bat lesi ka long ka jingkur ku yipi ter ai tin ka po menta pat sa gini vi paraskri Kebersibun Pastor kekitian bila ai testimony mah ka jingong jongpi ngiu lagi kemat mah ka buram ke jong blei ke jing jubab ke jong blei ke jing jongpi ba jing hilang baro ti ke jing duai mah ke dei ki ke ba ong ki brio bengila ban syania te mah bangipan ngala bonong ni kekentian bek pan ke dei basically ngan ong bek kekentian jing duai bat hang dia po perthai ngilong dependent bete hakai ke ngisania laning ap khmi bi hano kada de ki khlong ki mikpa mo wat ki mikpa ru hakakam ke jongki lane hakita ke jingtre ke jongki kakam ke jam jongki ngamot ngala bodong bet dan rete mano bodong ubakhli do bodong ba kan pen biang lut nam ta baro mot mano ulong dependent bet lane un ap bi hang nong nor lane un don bi kata ka jing kata ka mensim bodong ngan khmi nang nor nang no mo ti kata kan ka pelong ngi bengin pan but gisu thu bet kum ki breu lane kum uben reu badan hane perthayam ngilong dependent bet hano la ngim yo ha ki breu kum bakhat do lane beningkong onde bet ublehi te hakata ka jinglong shania ajungi ne jinglong dependent gisdang banwa de ke jingdon kam ke jingim jungi ka din ublei but haba myo ke jubab am ha ke jingdwai bonsian am kan wanra ate ka to ka jingmong kan wanra ka jingthang wanra ka jingpang ru ngala bodong kata ka waktian nongway ka buang kata ka frustration ka bawan teng kala ban kala no sa depression ru number bala don kampalat am bamyo number ba ktian jong ble ma wala hikai te banpan sakri jong ble ro la hikai banpan nak ktian ke jong ble banpan kat kum kaman jong ble ade habala apan ro kat kum kaman jong ble am myo ro te kum kata ka don te ka jingpang ka jingmong hapo but la judan ka jingem ka jongar ngasu thu ba mong adan hapadeng jang kita kibrio ngakeli jingkeli neki am ngamyo jubab te ngasutu te ka pain ka jingmong hapo nomor bikas kum kibrio am ngidan bihi ka jing angnot banyo e ka jubab nang nor nano nomor daladi am ngimla ra banyo e ka jubab ne na iro te ti ngi persang banwat na ki kot ne na ki skol ne na kibrio ne bagi sutu hi kum ki banget mah ni kapor ngi kran hapadeng jiki banget habakhat do hi ngi sutu bika las ka jubab ngin yo ka dinoble lai kendo bubun ba kilong kemi kilong kapa ki samla kam tek shitwan kili jingkli ngaso tho kum sakri jong ble ki dan jingkli am ka sai nga ban juba phato ko porte number ble ngatep ngadi tang ubrio hi ngamla ban ai ka solution niki bara ba khado ngaso ong tongi ne dwai tang kata hi bangala ban ne mo mendang mene yui kong ri wan ong ba ngaso si baram taw khon la ngop biang ha ka jing tipu yo ngala dwai so ble te la pelat ni la ngop biang na ble pat khon jonga bangala dwai ngop singop beli ble kham singap jing dwai jonga te ngam tan jubab kong kata hari tang kata ke bala pan ong wat man that ban doi ong doi be ngatip ublei on sa jubab te bat haba ngi phai ka tien ke jong blei ro ma ngi lap bon ki dan ki jing doi bo ublei jubab ki dan ki jing doi bo ublei jubab ma ko menel apun pulien to na mo na jikap lenong ke ba saud khor balai ma pila pen pulie ba hang tul abatai namar ba ublei jubab namar ka de ke jing kwa brai ke jong ki hi hari kadan ko wei per jing doi padam ba ublei khram jubab namar balai kalau bodong buble pudan bedak wei perkaplan abang apai kata ngasem da gospel jematia small dan nong ke ba penriu khot balai penriu ter abang jing twai po per get semeni jong Jesus Kriste jisu la mani te tin jom ble kon la mani dam te ni ong mau la dam pelup pat ula dwai bo do ong ku pa jonga la dan kala to ai bakani ka khori kan yo lat no nanga pan om kaman manga henre tang kumba memon tini iba kadi ke jing dwai te jing kerpat ke jong trai te jisu hi udwai mo hang dia ngala bodong kurpat sokopa bodong kopa pelat no te kene khurina hari kata kamdi bu upan da mata kajing brai jong uhi kamdi ke ba ukwa ban le ban em mo kajing em ka bam de hang dia pertai hari usutu te ha kadi ka benta padam ba ubleyam uklam jubab ya kata wala kadi ngala bodong kadi ba de e ru ha kata kapor po jisu bankit ya ka pop jong pertai bodong we kamdi ka besok marha ka jiglong mensim ngai ulala ban pasif dan ulala ban pediang ulala ban sutu te kaddo kata ka punishment buha ban sya ka pop jong perthai bor ko hari ula dwai su kupa hari kupa kham ngor te kata te ka sutu ba khaddo hiam ngide tang ki khndo ngide tang ban reu ngimla ban sutu lut iki ke jing pentrekam ke jing penyat ke jing perlong ke jing penwandur ke jong blei bat kata ka jing yalam denti ke jong blei kom ba samar pulai kong pen phai pat ke mensim ke jong ha kalanti ko ka jing sya jong te kata ka jing pen phai ngingin nam sutu ra
di ublay te berpelong iki barok lada ong lada ya ke banga ngapan ublay jubab no nganget ngempoi syata kathong lani kata kaman ke jong blay handai kat kom ke jingpan jong jisu ublay khlamai handai kat kom kaman ke jong khpa padam uperlong yu jisu banyat tak baklam jubab ka pelong perbaga perthai berkowe kan yo jeng penem te tengah so gade kata baga jim jingi blay ngim yo ke jubab ya kata ke jing doi yo lesi kata ke jingpan ke jongi bat ke jing temu jong blay kam yo long ringkat bat habakai long ringkat lang bat kata ka jing temu ka jong ublay ya angat ublay on ai bi bat lada ublay ya mu ai kat kum kata ka jing pan ka jing nginem poi sya kata ka jing temu bat ngala abang ngim poi sya kata ka full potential sya kata ka sispa ba ublay kwa tadi yang ta kai ba habak khadu nga kum ubanget ni kum syakri jong ublay lani tang kum ubri hone perthaya lakatas nam la syakri ublay nga suthu habak khadu hi iki ke balong bat ki bamlong habak khadu ngi susyania be ublay hi tada yo jubab ne mi yo jubab do kata ngatip hi habak khadu hi am kadi kat kum ke jing penya jong ublay be but kadi sya kata ba kan mafi sadan but sisa abang ipet kat kum gaktian ke jong ublay mo kembali lamprang di misrus mena ya ka basdang ila pulena ka si jong Jacob dan nang basau dekat ke balai ma bun sien ke bangi panem ka debet kat kum ka jing kwa barai jong la dia terang yap su tho ba ma bun sien em moi fi ka ni ko wai ni wan khmat ka jong blayam ni wan me ka de tang ha ko por bangi ngi don kam but ladang ngim don kam yu blayam ka bomot ngi jingai no blay but bun sien em balik film ji ka jubab aga jim ka jong fi ma blay kam dan te ka ji de ka jong fi ba blay tara bun sien ki jubab film ju yo ma blay la fidan ha ka ji de ka jong blay la fidan ha ka ta ka jingdon khat ka jong blay ha ka ta ka jaka kan tang ka jong blay la fi pan kat kom kamon ka jong blay u blay un le bet ya kata makata ri ka ktien ka jong blay ula krani kata na ka shithi ka jong yones nong basan khat bakat saw khat san ka krani kata but itep ya kane ko wai ladang ngi sisa ngi su tho yo blay ulong ayu ha ka jim ka jongi nginom pan kat kom ka jing kwa barai jong la dia ringin pan bet ya kamon ka jong blay ha ka jim ka jongi tra bun sin ha bangi pe puli ka sam ka balai phunyo de khat ka saw ko ong wow to pen subhai le de ho trai tu ai ka jing kwa jong ka don ka jong me bun sin ni ong bang tang ngi don kaman pen subha bangi yo ka ta ka jing kwa jong ka don ka jongi lagi klet pa de kane ko wei ba de blay ba bu ya ka to ka jing kwa ha ka don ka jongi ta daw ngi pen subha yu blay bangin le ya kamon ka jong u paru Jesus Christ ru ri kai ya kata haba wi kai ya ka jing duai nam ya ki sanran ya ka to ka jing duai ka jong trai ka baki kran bo Jesus Christ do ong yi ki sanran ki jong u ka ba hai ka to ka jing duai ko ong long kamon ka jong me ha khando kumba habnang ka bomot ha ka jim ka jongi wei pi wei kan mau ka ni ko wei kan debe kamon ka jong blai kan debe hoat ni bu i ka jing karpat khamat ka jong blai rebe ka de ka mon be ka jong blai ha ka jim ka jongi kum long kamon ka jong blay habaneng kum taru akan ka khandoru kan de kamon ka jong blay rengi wan rapat ya kita ke jingkarpat akamat ka jong blay mar ublay lo ong kita ki besyong ha ka beri un ainong ha ka bapau mot kita ki beron ha ka beri ki besyong mer blay ha ka beri mot kandon me kanong nam ta jong ki ba kata kanong kan penpau ba ublay un penpau bet ha ka basai ya kata taraw bun sin am ha ka bible borok ko wengi i ya kan ko we ha ka bible borok ko we ka don kum ban rus pa san photli ki jing duai bat na kita harus pasan putli ki jing duai saus pasan putli ki bu blay ujubab aspa tli na kita ki bu blay ukram jubab kabumot baro khay bangi wara akhmat ka jong blay ngi wara kita ki jing kerpat ublay kay shomay hakaman ka jong unjubab ne umjubab lara umjubab ne umjubab ka benta ka jonga ka debi makan syakri ya ublay ka debi tangkata mangan mani bet tangiu tarang stra baka puli ka ni ka tien ka jong blay ka mau ki jong ki langot ki samla Israel ki Shadrach Meshach Abednego habaki don hakata kala warding habaki kendu yu Nebuchadnezzar kita krente ki ong lada uniu blay jongi upelat nyong pelat nak gading nginom mani nginom dam tair bingi di badan ka jimbot aka jim ka jongi kum ki banget dara ublay ujubab ne ujubab ki jing duai ka jongi ka benta ka jonga ka di betang mani bet ublay bangan shiro bet ya ublay ma blay ngatip abang le kata ublay wang baik don mi kanong nakabanta jong iwe pi we tra bun sinam oi fi kini ki bapanam oi fi ki e ko makremenesh ti Jacob ki pani ka jing kwa brai u Jacob untuk Ukraine ki banget but udah open bet ya ki banget ato ko por ma blay bun sin yo ngir ngipan bangim yo na ma blay ngipan kat kum ka jing kwa brai jong la dia baka tien ka jong blay ru ka hikai mo ha ba ka kam apostol nong bapra
Sepang utu Simon unong le bertong. Apa wi ya jong Yohanes baru Petros. Haba ki bukti ya kita ki banget benar pos Samaria. Mesim ko jong belai lahir hak to kajaka. Baru wi ya keniam ukwa lang ya ke ba don ho Petros but ho Yohanes. But udah wan show Petros bodo ong ai lang yang kini ke ba memedon. Ba uang ban tiet ru do to sebai. But katam kadika jing kwa brai ke jong mau bui gini ki syakri ki jong blai haba ki bukti mesim ko wan. But udah kwa katam nam ta mni nam ta ban pendon burom yu blai. Re ukwa katam nam ta brai la dia. But Petros udah ong ka donut ke jome kambet hakari ke benta. Kelak ke bomot yom yap. Kata kadika ibu Petros usneng yu. Trau bursin am ngoi fi yi panu blai am yo ka ditang ka jing kwa brai. Jong i ta dang hap su thu ba. Trau bursin mo kumi syakri jong bleng jios ngo be yakani mo namar hangi jabut ba ya jong pastor man chuang idang don be akti ka jat jong pastor kidan ki ba phone ni pastor ki ang pastor ngan le chata duai se akan ka sngi abang bukti kin yo akti sle hot dan ngi sngo ya kata ang so ka ba dei pelan rating ting pad yo kawan no shaladi te kata yo ka dei no ka jing kwa jong la die bala ka dei no ka jing kwa la die la di ka brai jong la diam ublei no penire ka buram mau beli itu te ka donut utip te ka donut kolong kom no jong pi la da fip ka dei na mataban penon burom ublei pen pau be ya kata re la da ka dei pat ba penon burom ya la dia ublei unum le re ya kata maka dei be kamon ka jong blei trang ngi hab su thu ba ha ba ngi pan em kat kom kamon ka jong trang ngasnat mo ke bi kan sa damantan chipang Jesus Christ ka get semene bakar ukon jong blei te upan nukupa jong ubahab neng upan uang ai bakani ka khuri kang lain no nanga rai om kamon ka jonga kamon ka jome ban pendap bakar u jisu usu tho ka jingyap ka bakum no ka ap ye ula shai ka sngi udah tip te ka long kom no ka jingyap ka bakordet baru hap ket no ya ka pop jo ka pertenga su tho kum jisu ru dan hakado mar balai kum ngi hakado la ngi su tho la ka jingyap ka wan la shai nganget ngi hakani ka mek inam la man thia in sep tiang bet astu ike eke bo Jesus Christ u ya ling bah kita ha to ko po budon ka pe get semene tadau nganget ka pelong u ban ong ai ba ka khuri kan lai no nanga re ong pat om ka mon jonga ya ka mon jome on pendap hado kata ka poru wa me ka di ka mon ka jome try bangan pendap but udah le sisa ya ka mon ka jong play u blai kham jubab ya ka jing duai jisu re jisu pat u penret ha ka mon ka jong play yo le se ka jim ka jong piru filapan no blai fim yo long bay anh ngô bay du blay ba cần đây bị comment cái trong blay vẫn pendam ha cái chim cái trong phi tao ngap su tho ba bagi don cái gì đây baru blay ngap su tho ba cần đây bị comment cái trong comment cái trong Amen. Kublai shibun pastor i sir kumjo i pastor fair. Kani ka wanra si shai ka ban sngow thu bhai kani ka ktien lani kani ka kantien ka boong kamon ka jong oblay. Bali bunsin ya taka ka bangingi pan am kamwan kata ka jubab hangi bali ba kaktin hi kala batay shay hang ni pan kata ka jingkwa abray ladi nam taka mon ka jong oblay baru jisuru bali uwan ha kani ka pertay banlong utaw nuksa ban batay hangi iwe piwe bawan mau utray oblay daladiru haba uwan ha kani ka pertay ukomshim la uwan banle ka mon ka jong uhi hang ni ngilay puli ka mon ka jonga hanre ai ka mon jong mi anlong but hayonas nong ban riru ngia puli hang taru jisu ong nga khamshim la awan ka diga partai ban le ka mon ka jong la dehi hanre nga wan ban le ka mon jong utaw bala pha yanga amen tingi haban sngo thu ba hakata ka jingpan ka jongi ka don em ya ka mon ka jong ublay his will ka don em but shushuru hakani habang yas nga bikani ka jingya kran ngis ngau thu ba but kata ka mon ka jong ublay ngi habandon ru kumba isa manayla ong ban ithu yo ublay bunsin mo ting don ki break basuli pan kulmar mo yo ubam ithu bam don ka jingya day ngi yo kata khantien mo ban don ka jingya day bar ublay ban ithu yo ublay ban tebi ka mon ka jong ublay ka mon ka jong ukpa mo habang ngili ban pan ngis ngau thu ngili ban kerpa lan ngili pan ya ba ithu bam ithu ngidon jingya day na maruta bat ngidon na am kuma pipi angsa ka jingshania ba uni ya ubanga ngapan ulaan na am ban ay hanga na marka ktin ka crunch pang kata ka jingkular bat kidon
ngasukwa ba i pastor sha ba in yo ban ai na kaktin ka jong utrai ban ya shushu ban ya slok shapangata ka jingpan balengim yo nganget na pedeng jong pi ru pi doni ka ni ka jingkeli ba pi ong hautu ka long ka basniu se na mar kaktin ka jong ble ka kular ba utrai wana ka ni ka parthai ban shim no kita ki jingpang ki jingshitom ki jingkuslai ki jongi baro saya sampulai ka ongkata ba ula shisha la pen shitom yu ula pen mong yu ula shim ula ba kata ka jingpang ka jingshitom ka jing sngosi ka jingkuslai baro halola dia kenang ba kita ki bashani hau ki banget hau kin yo okay ya ka jingkot ka jingkia ti don pat ki bakli ki ong balai ken haba ngashani alur ha utrai nga IT lut ila di ha utrai nga pan utrai ka jingpen kia hau tu ban pan ka jingpen kia ka long ka bas news ya hau tu nga pan ke ka bamdei kat kum ka mon ka jong ublai se ka long kum ta te balai pat kanika jingpang ka bawan ha kanika mat ka jong balai ngam yo kata ka jingkia don ru ki long kami lani ki shikurem mo ki babun bah ki ju wan ru dakat kani ka ju ka jingkeli ba ki ong ni pan ba ublay un kerkui ngi ikun ki babun ha kini kisngi ki babun ki shikurem ki don hapadeng ka jing sngosi ki don hapadeng ka jing thali balai ba kim yo kun bat ki pan kata ka jing duai ka jongki ban pan bat ki ong haba ublay u ong ngi tu pan But don rumah ki bashim ya kanika khtian man ong ba utrai ulah hukum tu dang kha tu dang roy te balai par ke ka bakhang pat yang ban kha ban roy te ki ong kom ta kim kita ki jikli te pastor ni no hikai moi don hapren jongi ban ai man sim yakum kita ki badon hak padeng kata ka jing leng a ka jing pisa ba balai kini ki jing pan ki jonga utrai umpat jubab hadu kini ki sngi Setenar kata ka jingkeli, setenar belai sengap iki jubab naki para pastor bat kemcuru ini hikai be dalang hani bisa don. Kata ka jingkeli ya, bawai pui breu belai ublai jubab. Ki teng ki perkat baka jing duai ka deka application bangi tab sha ublai. Teng ki don mdei ka application ki tab ya ka taka mat jing dawa. Ada ublay ai tak mengan paidien no pat kum ta ter pi kane de jingpan ki babun se nam ngi perkhat ke jingpan de tang siliang kan ma ba ngi pan ublay kaktin jong blay ka ong hoi nganum pule lot hang ne ada fin yo i ki de khot ki scroll hang ne ka ong ba yo ta ba ai bon am on pan bon de kata si su kane fi pan bon no ublay tu ublay na firun pan bon Kaktin jong blay ka keren syai kata. Ya ajing kenya kita. Hap ajing kenya kata. Tadi kata siapa pin pan seperkat lupa bang hap ajing kenya kan ni. Mo, teng ki bro yang blay kurkuda yang ayok kon kharsang ngot. Blay kena kharsan ngot ne khan rung ngot. Tekan mau blay unsim jing kenya kita ki kon bisa pisharai fi hikai kumno. Ba teng si don ba ong ma em ba ai blay. Ngabun sen ngakren ni ka jing si syam dai ba ai blay. Kadai ka jing ya iet jong pi ar ngot. Bapan mi ya ki khon kran ni ka jing sisa melingin chu ya kran dia ka ba chu amu ba hoi ki men sim baro de jong blai kata de ka jing sisa handai ni hab bendon ni ka pat ken ban nang ta ki ong bapan fi ngada puli ka tasman barim mem anon ra san tasman fi ka jig duai ka ba kraw ngason ra kham sibet menu bala duai bar kai kata ka jing duai handai ni pe ka tasman barim mem ublai bu usai ya na kata ka ri Mesopotamia lani bangi ong ke Iraq benta yoni ubri ubakerteng Abram baru ong men mi no ala ki jong kikur na lagi jong kiri ki jong me men mi no ala ki jong yeng but udah mi ulalek but ublay ukurku ya haman ke benta jong kalinti ke jong akan pulih dengan por ikalenong ke bakatsan ke Genesis ke banga ong mana ka ong kumne uni Abraham Ukraine kumne ong ne badu dekat baar baru Abraham ula ong atra Jehovah jonga ngastunat bawang atra Jehovah jonga fi bun sin ngi duai te so blai di jong pi kata de jeng kling menong kong do pino benong ablai jonga namar hundu fi ong jonga am fi Abraham beli ong a jonga u haban yang hang to namar beli ulami nei naga yeng na yeng kur bat na kata kari ke jong
manongan bot ya me baru ong melong ublay jong after bot sen ngipan tingipan bam de shaban pan ro hapsu thu uday ujisu uday ne em ublay jong pi kata ka de ke jingkli ke bakraw klem da don ke relationship kata ka aban jubab fi ngstran ma Abraham ong Jehovah ublay jonga nang tau uda ong hatu ke men ai hanga habanga nang long ubaklem kuon but utrai ke yeng jonga ulong une u Eliza unong Damascus udah keren baik pi ke jing doi ke jong uzo keren baik benda ublay jonga but men ai ayu yanga wong gzu kene fitip ula yo lo jikir ku om ngan layu ngan kini waro habakut utrai ulong nu Eliza unong Damascus Bukan nengkong du haka yeng jong u haka jenglong merau. Today ni mga kata uni udai ke benda kat kum garukom haka to por. Bahkan ni garukom jang jong mesepot miam. Bar hadin jong kata ublay ong yu. Usai yu syabar ong pain meh sebeneng. Tukat besan. Upen iu ke jingkular. Uklam ikon hang to. Uklam ong ngan ikon no eme hang de. Hana ong kat ni ngan pelong lama meh hapan ngej. Melami mentang ara me syakoi pe level jong jingej. Meh hapan ngej bangan pelong kat the. Pak kadin kata ublay ya te jutang baru Abraham. Pe hakan ni ke jing te jutang ro em pit solong bu Abraham yo thia ani jite jutang ro. Fite ublay. Shwa ba un ay ya ka ba fi jubab upet ya fi pila biang ne em. Mong ngadon kon ngache ibu skol ya ing senya skuti si ong ne tenga. Ani papa nganya nga. Ngambit te bangan ay no ka kon. Fite bladang ay ngate makaro kan or mangaro kan or. Ngait palat handai nganum ai. Namar balai kajinga dai jonga bat jongka dai kupa baka kon. Handai kamut banga kum kupa ngadai hok ban ai no hak to kapor. Ngam ong dala her ngan ai ngan pe cha jinglong. Lada ka kalong ne em kum banga ngakwa. Fi kata ka dai ke benta. Fi findakan mau hang ne em Abraham play u ai kon senon u hadu. Hadu kono kelonong finda puli po Genesis hadu kelonong kaba arpo way usa ai u kon jong u bami nakasengkai jong u bat nakataka tengah kabadai hok kam dai kemarau ai Isak yo berkat namar belai ula ong tu belai jong au belai wialam yo fi kamot bangingi pan no belai yang belai un ai no ingi menta I sardon ila puli naka gospel jong Matias mana Fite bot sen ngi puli gospel Matias bing. To nga syuka ban kli chicken ta on doy bitang kata tra de ka mon jong me. Ta ai bakani ka khuri kan la no chicken ta on doy tang kata. Mu repeat uni ju jisu wang haba doy war repeat. Fite puli gospel Matias. War burktin ke ju trai. Hara nga puli pat ya kani ka bantan naka gospel jong Yohanes khatnyo kay bu doy hagat sumani. Fite banga doy kani ngala banong fite tangem. Nga kenyo na banga nga try kaniri ka jingdwai me hikai yangi pengan pini fi kindat kai ga budwai haga gospel ka jingyo anes khatnyo ujisu na bang omdan mano balong nuksa ba kraw haga gospel yo anes kanong ga khatnyo ka jingdwai ka jong upait udwai ya kane wong yakini ki ru ujisu ula keren bat ula kmet laki kmat shabaneng bat ula ong kopa kata ka por kala jia pendon burom ya ukun jong me bauta ukun ru unyo pendon burom ya me kata de jing do agat semani wong pendon burom you know handre lada memon ai kan ga khuri kan laj nga fi direct ujisu mde direct ka konteks sang to kham kram direct bu jisu bu ong be ngam kwa ban ba ka ding fna nama ujisu ka jing kha jong u hi ka de nam ta ka jing yap handre ong pendon burom bat ikani vite finda puli na ka sam arpo pe ka sam arpo pe David Ukraine hanga ni ka jaka em ka sapang ka jing duai ong ne tu utrai un pen sngow ya me ha ka sngi ka jinjar tu ka kerteng ublay u Jacob kan tiu sha jrong ya me tu un pha ka jingrap hame na ka jaka kentang bat un pen klan ya me na ka sayon un kan mau ya ki jing aingo jome baro bat un pediang ya ki jing aingo thang jome sela un ai hame ka jing ko ka donut jome bat un pendep ya ka jing perkhat jome baro habang anda keren ngan keren tang dokot basau ki beriu sobang ba hadang ni nakmat ngan aklet bu ongkum no trai pi fin ma ba jisu ba duaem wong ai kan ka khuri na ma ong no ngakwa penon borom ya me pi u pen humble ya la dem
upan sudah hai ba Filipi ar ka kran nang ni kum ubreu upan sudah ya ladi hado kata nang ta udah duai ha gani gam na ke bentak senran ngan pai biang gospeliones wong kumba melai ha u ka bor halor ka do baro bat ya kita baro ki ba me melai ha u un ai ha ki ya ka jing embom chukut fi u jisu gari gani ka jing duai pagar semene ngi babon sen ngim ju shem ya gani gal nong ka bakhat nyo u duai o maki serran kin long ka we u duai kata Henry uang try habakut uang om kamon jong apat ngaduai kat kamon ke jome ai kata kan long ngi pat mentangi duai yu kumene fi ong mo bamyok khon able icon yanga hoi mentagi ni kiski kidan bon ba ki daw bon ba ki briu ki myok khon ai ngoi uble ki wan ha ka jing duai ki wan banyok khon kata kadai ke buram ke bangin ai so ternamar ki khon ki digin nong kanti ki jong blai de blai ba ai ki khon habala shongkha kataro habu jengli ka shongkha kadai bala kentang ne kam kentang ngimtep ngala banong fi kani kadai ka benta ka bala ban ye kran ka ya pher na ka we ka long yeng bat sa ka we pat ka long yeng omla ba ya baro baka baro kan long lang kumju onomla kadon ga bau blai ukwa ban pan bet chwa ye ka yeng kadon ba ye ka jingem ka jongki namar tantang ki dong ngasukwa khon ai khon hanre yop himla bantik ya ka responsibility ya ka ban ri khon pat kataro ka dei ka benta phi ki don bon ba ka benta nang ta tantang ngasikong ki jing duai khna smut ngamon ya no ki si ong kumta si duai try la ka tir ka mon nga chupet nga tu tiak ka sain try ba ka te ka lamon nga ki don babon ba duai kumtaro Pandak na ublay mo. pandak mo nengan yu itu nombor kali banyak di nombor nyo kamu mela ai sain yang pi ki don batuai kumtaro pi tentang kalong si syam ki oh blay jawab kamut kata ngasi bangala banwan rai kene gawe ubriu kat dang tip yu blay am kata unum not cuman pan kat dang tip yu blay unum not pan balai mau blay la tip lupa ta ngastrat masih ngai kran badi pasal penting ngai kran mo tentang yang ablay yada mame ti pastor nga kamau tang ngini wan jingwan ni kran yo hatu blame tip dong bani dai ngi ini pan so kata hei bah ka sam ar ong pan ni ka ri ban job ngi pan man try yada yang yada ka yeng jong hatu try tip pi ki khon jong mo ni ki khon jong mo pastor rang ngai imnan kan nong pa yada yang denam dei latip lupa ta ne ma pi siaro mun sha mo kana mo ta pa ya dai nga pa la te nga kamau sai sardon sen ikran nga kadon ke jingjia ha ka jingim ke jingi wi kwa baik mo kadon ke jingjia la ju ai kata ukpa upet yam sha insal khonam lipatit thamai no ta one insult them or lipatit thamai namar bale ongkum no fi ukpa utep nama kta khon nakta ukpa ta fi ukpa ba hab nang try num tip de kata wong syabe men pan tip to pan kam de ba baklawan pan hare ke ba fi pan to sutu syar ta ki pan try ai nga ka kam pile yu ka kam pi ong ada yo ka kam ngan sakri bhayu blai tu blai ong ada de ba yo kam pin sakri bhayu blai ka martin khang ade bu fi ka kam ba pin sakri bhayu nga ta sakri ha bam nan kam kan bu blai la man chania ai pi kan tetapi ni bangamdan baik kali. Tada don kami ka kali ban sakriyo blay yang blay ai ka kecat. Kata ada kecing kali. Tada fiong ngadon kam bangamla ban sakri banga ai kata ka daw. Kini tang ki daw. Fitu si sen pila IT sa blay yang ngaktif bay blay utip lot. Ada puli tasdan berin le baro ya kejar ngastunat ba kan nong sunem. Fitu ka pan ka klampan kon. Ada kroy wala siya nga klampan kon ni rokong. Nga klampan ra blay mi ai. Kakak orang akan pan, repet kecingnya jongka. Kali orang baik, dalam menurut kendo orang baik kot. Hadu bagai dalam jam, tang hawa laisha kali dam, baik kejat kebat yo laisha. Kau ngak lempan kon nama. Hadu bagai laisha orang beli burik nangai kini. Fi kata kadai keke fi, tentang ubeli bak lempan nun ai dah. Nama ubeli utip kambha kumbala ong mana, hoat ubeli utip kambha. Hari ubeli ukwaro yang i bangin tip kambha yo. Cisin pilatip Kano ka bos niyo kanom la wanja. Ada kata ka sampul mo nganom yap dengan em na tip ya ka plan jong belai. Super kat no pi u David yang Goliat uli duai swasa. U kami duai rem. Pin puli hatu kami boleh duai
utip ya ka jingla la jong. But utip kene gawai ublay uta bala pelat je una kising. Ban neki dingem. Ula ban pelat ro. Ya na na Goliat. Ba fitip. Baro kisngap ya ka jing tim jong Goliat kan si wan tim. Sao posing tim. Udah tangguh David. Upan kalaya ka jing tim siya ka jing kurku. Upan banay ublay. Maduang ublay jonga un ayam me wamot share me de uai. Udah yang debi. Fi kata ta ka de fi menta ba fi ngam dan khon. Fi nget mu ublay un ai khon fi pha duai thil lupa kan jeng sop. Thil lupa kan. Pan banay nya kata. Dah ka jinget mo. Dah ka jinget dah. Thil lupa. Teng nga kwa beriu nga kwa yu beriu. Senayang lupa. Dalayo pisau ngan senat melong ra. Pi bon ba ki beriu. Dalayo lok seperkat dengan ringan bu senoi ini. Denem deh. Perkat lupa. Jaga jinget ke Bible ke ong mai klem ke jinget yang ngimlam persong Bible. Ke jing doai ke de jinget bar haba pipan pi apeni mengalale. Pi kani kan nong sune mem. Ngau fi ka start peratakan pule. Haka to ko porta. Hei bah testren berem na kan tan ka jinget. Kasna kamera nam ta Elisha. Habakut ka pantia ikon bayap. Khun bayap. Kasna kamera nam ta no. Apa krek lupa nak khun. Kristo kata ka de ke bentah ka de ka pon aku apa nai mesip. Haba pi ong ba ublay ong jubab ka jidoi jongam. Ka benengkong do in line nya la de ha ublay. Biang la de ba ublay. But le da ka jinget. Ni barobor siong. Ada fidisang di sakri bo ikiski teli. Ublay tiban pendap. Hawai kano tayo kano senam pihak penyelap skui teli melelai. Hari ublay ke sapoi ke por. Ublay unsa pendap. Damar ulai yui ke jinget jongpi. Yui ke jinget. Dia kata haba ulai kambau jisu nungkong duam. Nakik sau teli gospel thot tang gospel jongyo nesem. Ulai kambau om haki kra baladap haki kra ki bateli baladan lupa. Teli ki ke jing teli si ongom ne. Ke jing teli ka play ya ke lenti jong ka kamba. Ngabapet hak ne po aku apa nai munsem. Pi ong pastor ngam don kam kamut ka kamba la janwan. Amen. Ala pi ong ngam don khon ka po jonga ka don jing sitom hak tiup hak plak khon ublay ong ya kata ka ngan pen i manga ka kamba. Amen. Kam ta me haba song khang si ong. Kam de gen ban ge tangalok. Ka Bible ka ong ba katengah jong Isak kadai ke balengki. Udah Isak berdoai dah. Berdoai. Semua mentau tulok pat jauh syek tapi siong ba ikon bu ulok ngau seit dah. Kam himo. Pen bet chua ong bet. Pi kidan kita kike yang pakai Bible ka ba sutran pat tetek siong ngi ngasi ong bet. Le kike bet daga jinget. Daga jinget masih ong tu sen. Pastor bantai kawai chua chua sim kali. San sedam chua la kawai chua. Ngi sayok kali. Kawai bet. Lebet kamba kan jadu. Ngakan mau. Siapa nyok kali kembali keren. Lara ada kadok tu kemudian kawai lupa tu kah bentit. Haba langai je empanun tala dia. Oh terakhir kali nak mencari cekri. Nama kan ajik pelak kan beli kejat kata syata. Tahang tata poi lakut. Fi. Ngidon kam teh kata. Hab ban sung tu apa pan. Ban hab sung tu fi jisu habu doi get sebenarnya borok nuntak ke borom jong kupa. Ngi barabor ngi duai de kuma menela sedang berai ke do. Hak pertai dan tang lai tuli. Ke berai ke do, berai ke kemat, bat jing sarong thala jong ke jing Bat kibriu kan maaf indala syakri yo bleru kibriu kan i fitang hak do. Oh mentafi kita tek yong. Ai along pastor kum tepi bentar la ruspa kini sia. Ki i tang ke jing ruspa kan jadok ta, beli mi ruspa kan jam sia. Kata ka dei ke bakam kong san bangin dei ban sutu. Ya kata namar belai. Habo belai upan ruspa fi kan jado dei nam ta jong fi. Nam ta kaburom ke jong o. Mat kaburom hi ke jong o Kadai kata bangi ngi man Pan be nam ta ke nam ta burom trai sa. Fi tu kan nong sunam ke klampan khon. Kayok khon trai burom da iu. Kita ka snong kam da yo tan ban sutu chapang yo belai jong Israel. Han re haka kelep mat. Bau khon ubayap Hala ban ong fi. Namar balai kani kan nong sunem maka kadang biang kerta ulok la teman la ban yo khon kam dei kam miracle ya kata hari marsin pen na bayap ta kata dei miracle kata ka dei ke bangi pan ni ke miracle baki we kin yo ya ka buram
Kita pulih pakai Bible baong bapan bamiok. Ki bapan be dia ban pelut berah ke kidon arngot ki para. Kelipan no Jisu ai songa ketiga diang buat sok tiga mon. Jisu orang memen song ketiga diang ketiga mon. Baru orang melak men penbaptis kata jo penbaptis rengan lungok banga pulih kene ya. Kasih ketak bahaya nga. Damar baba ya kading pernah. Syumat mentah kawan ke jing hanga. Ne hai pastor bantai mo. Ngangai kini laingot badi pastor Richard kini yang baik hajan. Nama balik ya bot ki along pastor. Na tak kiwe pat kini ki samla ki dengan don kini kiwe besyakri kini yang baik ban hajan. Badi rap ban balang ya kata ke ke ba. Siapa nga. Ne badi pastor kini rap baik. Kata ka jing sya. Ne kumno na. Dai dai. Ha? Kedai yam. Ada film ngok mana babai kadang pernah Jisu. Klemba do Yohanes, klemba do Jacob, klemba do Petrus, klemba do Markus, klemdan baba wan manau ni unongkir ni ubakerteng usimon ubadai na Shatay Afrika. Cisha uklamwan ban pet bu Jesus perasaan afna yu uwan ban ya yanti nang ta ada uladon banta ban ba ya kadang pernah belai yu kadau kadai ublay ulatip ba uni nganget be uni ubriu em hoi kam thok pa Bible hande ke keren ya kata ba ura ya kata ka gospel sya kata ka jaka ban yalap sya kata ka jaka sya phang jong Jisu bar nganget he's the most privileged ala monong efi ubala ban ba ke muno bala ban batai ke dik fra Jisu long kom no ki welem yo kata hiro mau ula ban batai ha ba kat no ka jing kia tu ding pernah kata dalai ani ka jing kia wow ani kiu tu kelum wow pi ka ding kata te kempan ni kata ada boleh tip kini argot bapan pan ai ngendon ketiga diang ketiga mon kam sutu te yo kala dekat ketiga diang ketiga mon kita lawan sutu handre uni kempan pi ka ding kata ke orang fi nyo jingkemen sudah hakita ki ba fi klempan hande blay lo da ai lupa fi menta fi ong be ngam don khon ngam don ni ai ngu sha ba yo ni ulok ai ngum ta ni ka lok ta ba ye la da am don ka jinge mun toy ki khon kim la mon ra jinge ha ka long yeng ka long sam ki no ra jing kulmar ka du thia do dem tanga nge hai bo ra jinge jam de tang utrai ma pi arngot na ne fi ong ngam don kam man ta ai ngum am don kam na ma blay pi la ban shakri utrai Bahamar balai mentah film dan kam pidak duai bani kam mentah film dan kam ublay ong ngakwa bapinwan hanga bapin duai ke relationship pin bil ban nga pidon ya kapor ban sya jinget pimwan da nga bapin penyap tronnya ka jing samkwa jong ka do no makane ka do ban penyap tron ngidon kam ban sutho bakum no ban pendai jang ni pi bubun ki bro kim sim ya ka jing jong pm kum ka privilege na kam ta ka burom jong balai balada fi ale kata ublay utip ban sutho nam ta jong pi ke ka ba pi don kam shua ba pin ang ublay ong ladab don lupa amen kublay shibun pastor hangni ru kalong ko bas ngotran ba bangi phai sha khting ga jong try ba ki ngila ya pet nuksa na ka Bible mo chpang wa Abraham chpang ga ni ga nong shunem ba hai bo Abraham udon kata ka jing thli ngi ket mau ha bangi puli yo Abraham ngitip ba ublay ula khot hakarta ka ba nyo pusan snem Handai hadu bau blay ai padu tau khun bau kwa ula kot kerta she's pass nem but kalau don ka jing up no ula up but kadai kani ka way bun sin ha ngi le singim don ni kata ka mensem jong ka jing ya sha le ne ban up ngilong kita ki bro ki ba kwa word menta mai mo ngi em kata ka pertai ka boong instant fast no kitabet but ting is ngo ba ka ka banganga paru ikwa bet menta but iya kata kawan ko ba ipasok beli shubun la kren spang taki mo kita ki syukurim ki ba dang yai up let's say kandan ka por nama ka ting ka jong blay ko ong mo ha ublay shi sngi ka jong ubre lo ka de shi hajar but ka shi hajar ka la bandai shi sngi ngi ha ban sngo tho ngi ha ban up ka por ka jong utrai Handai hang ni kani ka nong shunem ru kala yai leng ba kata ka jingpang ha ka kenja men sem ba ha ka jing mo jing perkat ha ka do ko ma isa don mo menai la keren ba teng kani ka jing bamyo kata ka jingpan ka jongi kawan ra ru kata ka jing sngosi ka jing thang ka donut ya ka jing arta te ni ka banum nget shu mo teng ka wan ra ru ka ba ni sngo tho ko ong ba ta ya ka jing mo jing perkat ka jongi ka ya lamingi ka ban bitar ka frustration la ni ka depression ru but teng kani ka kata pat ya ka met
ya ka jing ko jing kya ru mo bat don hang ta ba ki pang ki shitom bat ki ong pat ki kwa ban light na kita ki jing pang ki jing shitom ki jing ele ha ka kenja do pat ha ka met ka jongki bat ki pan ru nam ta ka kumbo ong mo ban pendon burom teng ki ong ba ha ka bible ngila bun ki nuksa ki don ba ya ka ni ka jing pang umde bala wan ya ka ban pen sneu hande ka ban pendon burom yo ublei bat kum taru ka dega jing duai jo ki babun bha ha ba ki don ha padeng ka jing pang ka jing shitom ki duai bat ki ong try to pan pau ya ka burom ka jong me ha kata ka jing pen kya te ngin leit ban snap pat ngin sha skor khndiat pat ka bible ka kran ayu shu pang ka ta pat ha ka met ka jongi pat la ne kata ka jing pen kya Oka kadi ka benta ba kom ki brio ma ngi kwa te mau bani ka spa kada ko burom bun sin brio khamye be ka kwat ka kya ma dai pe ba benta ya mare ki dang step wa dan ko por baksid mi dak step ani ngala pe ha po golf la slay ki brio ma bay mare step ma ngi ti boro menta la sedang bani be kata ka kwat ka kya ma mar ngi su tho bani ka spa bani ko burom ngi su ka kwat ka kya kalong ka ba kongsan ka buram kam but mo mata lasus gibrio las dang ban start las dang ban suthu ba bat kabam kadi bangi bam ro kam perlong su ngi ban islam mo ngi la kham nyar mata ban yaso ban im propose nam ro mata le lang propose nam long to ni im propose nam ma kan mau podang red dang ya sngo te bi im khandai phau sis pas nam me kam to di mata dang propose nam ngi su kandit te propose nam ti suthu ba kadi ka kwat ka khia kalong ka badan kam ha ka jing gibrio te habam yo pat ya ka jing kwat jing khia ma ha ba sitom mam ngai kitu ki joy ki brio ha ka por bi ki kwat ki khia am kita duai am kin pan bet ke belong materialistic te mo kwa kali kwa yeng kwa lika chata dam yo kata la dom yo ble la meladan si bun ba kita jing kwa habam yo ram ladan ta jing art men sim im te hari habalapang padam tra ngim kwa ai ru kwa betang ka jing kwa jing khia ta ta su tu kan bagani am kadai ka spa ngala banong ba ubri ula ban mo ba udan kam ha kadai ka jing kwa jing khia te habam yo pat kata ka jubab khamtam dala poi ki jingpang ki bla bun snam mo la dei jingpang belum mala ba doktor dang la on pen khia la dia dang la ban yo jing sumar tang limba ki doktor ikem tadan than hadu kata la ni kata ka jing at men sim la ni jing ot sla ka men sim persa yu blai bam yo jing pen khia hari haba ngai kitu ki jingpang pat mo ba ki doktor ki om bam la su ben sumar te hakum kitu ngi suthu sisa ka desperation jong ki mo ba ki ang ngi kwa ban khia angkan mau hati ki por bangadang susdang ban yo benta ban page ka lain jok social media jong ka potnet ke habai de ka lain jok Facebook judan week na bang yu ju text bi man ka por si pasta ban te bat uta wangam nang ban kran handai u apang pa jing pang tv tengi yu kerpat bi man ka si bandoi te tengam tip udang em na layap maram ci su message jo tang si dio hi ban reply em to handai mentangam ju isu ka message jo te tengam tip udang em na layap tang asu thu ka desperation jong u te katuka tang na message banga pulir am ngasutu katno ka jingyam ngala banong wala ka sur jung ngam yas ngor limba ka message ngala ban sutu katno ka jingpang ka jingyam banong ngakwa ayo e ka jingpen khia te bengi phai ka bible do ma dan sibun ba ki nuksa ba ki sakri jombre ki yap ka jingpang makidan bi opang wo timothy dan jingpang ko polo do ong bandedi no da kawan tingi sutu ka jingpang am kadan ka di sibenta jong ka jingem jong brio hang ne perthai la bi sakri ni phim sakri kata kamut la yo still body wah kata kamut bah la yo ka kop ka met buram de menta ba ka jingpang kanum dan sho namar kata ka met buram ngin se yo abet anda hata ka ski ka jingpen kelador no yangi hang tangin se yo ka met buram hang ta bam dan jingpang sho te han ha kani ka met pat ina hang baniya ji banyak kon mo banyak saat banyo ya kata ka jingpen kia ada ka jingpang kawan di te but beling yo ya kata ka jingpen kia ha ka do ka jangi bun ba ki daw ka la bandang yo de se la penjot hero ma ha ka di ka bam ha ka rukom em bun ba ki jing penjot ma ha ka ngala bandang ma da ki bam bingi bam jing bam ba haru dal abam palat do ka kala jing pang no ma ti ki ngala bandang kam de tang ki jing bam bas niu per kala jing pang jing bam ba haru dal palat do ka pen kala jing pang ti ki ba bun ba ki daw ki wan jing pang ti ha ba wan ka jing pang ha ka jing em jog brio no jing pen kia ngila ban yo de babun benta mo ni ki doktor na ni ki jing sumbar ba ma lokal ima nang ni ada le basu dwai ru ngi yo jing pen kia hande ki dan pa ki jat jing pang ko banga syam pa la di ka jing ka jonga ba ngala ban ka dan ka divine purpose mo la ni kata ka jing temu ka ba pla ka jong ublai akan mau itu ki por shwa ba nang sedang man sakri ma ka jing jonga ba ha ki tu ki por ngala kala bombot hari ngapat kendu pat gi pastor molong pat kumji pastor bantai ngapat ken dan benta e ba ka jing sakri tengadan ka jingpang ka basu kisu ba tinggal li atas li sim dawai em lap jingpang ka orang te kata ka jingpang am ka subat be yang ate te galalong kuslai lalong ling am sim namar ba namar jong kata ka jingpang aklam yo thia adu sisnam
Tengah lek tray sur site kitan boy rembang site namar khamnya akali nya baik ai kumto ngasih don be kejing tiang namar balai bam yo thia asis nam ka BP jongar kala change tengah sutu ba kala don kejing ki kejing her BP ro tengah kan mau ke don kapor bangaya lentir ngasu her seni satai bite kumto tengah tiang ke o yo accident e por banyak akali ai ngo yo blek khamja pe kum kata ada kata kejing pang kebat ke basis nam tambe kejing jongar teh kata por hi ngakan mau ba ime yang yalam sangan kejing sekri apa mulai mau ban yang makwa le jiseng jo pastor bante tang okey aku alet mangambar sit pej potnet ratu gipor te mi yalam te hakata kapor ba le jiseng akan mau ba i pastor molong ri ikran pastor bante ri ikran ka ba bikia doai itu ada kami apa jing bikia na kami te hakati gipor akan mau kidan ki jiseng he biki warna baru ki ban pelong ni apa malki laden ba pelong apa golf tu tang banyo je benkia litur bite ngasu tu kata banyo je benkia namar lapang ele dia kumtom litur kumar be hatu kopor ba yo eta ka je benkia ada kham tip pat bubli dan purpose pat lingba kata ka jingpang ke jong hatu kopor te de namar jong katu ka jingpam ka pelong inga padam ban wachu su ible bang asu tu hatu kopor ladang amdan tu ka jingpang kombat ngadeu bangai ngasakri hiuble hari ngada muat pat ible kumba uble kwa inga bangan wadi ute But lingba kata ka jingpang bakadan ka jing jonga ka pelongnya peman ka sngi ben yai wat ka ngakloi ban dwai bro si sngi ru ban puli tin jong ble ban su thu ible but ladang a phai shadien manta ong ai ngu ible nam ta ka tu ka jingpang Namar hak tu ko por ngaladan ki plan sedak we ka jing jonga ngatmu mdi ban sakri ible ko ni hade ka dan ko per ka jing tmu mau ban sedang dak we ka kam but ngala persang ka ban ita ka mari lingba ka ni ka jingpang padam ka pelongnya padam ban wat pa ible bang satip pa dia ka mun ible mau bangan sakri yo teh nah kan mau sak komdo kata jingpang pat kerja maha to por ngalasim perkara kadang ya kipor ngalasim kara man sakri ni tra kan mau bikin iki pastor man ngala iya no e ka kam e baro bat kumta balabut ki pastor biki pastor pat mah ki ba iya dai kita ki buat ya ki pastor biki jo ai men sim ngi ban yang ban keren kan ya kan mau ta si beli sakri si po meliam bai pastor molong yang sakran nama pima kan mau kali pastor ngamdani e ban kan yang keren bet sakran dah kan mau ngakeren kan ya kata kapor barandang ngala keren ngakan mau kebasikan ta ngakeren ni kata ka subjek ba keren ta kapor bat ngasutu ba por ngakeren mem ya kata kami nado ke download teh badike bang ngaya ling ba experience sabtu ngasutu kami lam berkata kata por ngakeren hari anda ladap ayu ban keren nga IT si pastor mau kong hani kapor nga IT si pastor di pastor la sinting akan mau sa bikin tin yang dan hang ni bopang kumta ibatai teh tengah pat ngaskap bay hang ta por mar di nongkran ha to ko por trai kata ka jingkhat ka di ki banget ki ban sini ka jaka apik khamat kam tu khendiat tak im dan belet mena pastor yang anong stasi sien bahkan dia kesengi utraan pen kias dan pi idabat ya ka kti sa kata kaliang jong khotmet jing pastor bar ngapet yi am ka de bitek ha e banga ngapang te kumta ka ya so be ka sor khilet bantang si ka de pen kiat am ta jom ngaladap ya ka purpose ngalet sakman bat kumtai doi pastor masen bukti hak to bor haduk menta kata ka jingpang kalam dan syo tanga sutu kan kidan ki jat jingpang makumba ngile hi kumta bengi bam di eng takadan ka jingpang padam ngamong bo bleu ai ka jingpang ngaklam yap ngakam nisim dawai ngakam lut pisar tinggaru ngakam mau wi doktor ba nisim dawai yam itai doktor yang pion sim dawai yu kilit si ngakam tinga angkum lukum ta disim dawai ti doktor ibe banenga tanga sutu kan bahang ta kadan ka divine purpose jong bleyam ba nado kata singi haduk menta ngam dan syo kata ka jingpang teh tengah ingu ible kata ibro ba wat ka jingpang ro uble ula an pedan kam ban pendap kan ya ka mon ka plan ka jong ble ha ka jim chingi bre Amen. Kade bun sil ngi ong be ta mo bade kawan kata ka jingpang henry ngi haban skau tu wat hapen kata ka jingpang ka jing shitam ru utrai pat udon pat de ka ban thau thmai pat ngi hileng ba kata rom pra arbo pra mo ka kran jipang kata ba ki e baro ki yai trai ya ka ban pen bah ome ka ban pen sneu hande ka ban pen bah hanre yano ya kita ki ba Iyo. Amen. Amen. Halo jang kata ke bong sadan ru ngijupikin mau ila dia banang tang juja karan na borok rumah ba ting ting yam ngila apaan palat te ngiklet ya kawi benta ngajong yang kata ting ting ngila apaan plat sibun ki eke yam ngiklet pat ya kani ke benta ka ba koridor ba kata ka de ke jingem ting ting ngila apaan ki eke ba kumangila kan menek ban pat subha ting la dia lani bangi mio nangi klet pat jaga jingrim sim bo trawla a hengi ta ngajukan ma man la kapor habli do hospital habang apik inong pangam an la kapor habang arung po hospital habang apik inong pang baro ngajong trang ay ngu eme mangayo kan ga jingim lani ngayo kan ga met ka bukot ka bakhya mamaki si sama da pakham tam tigila apoy le tigis stage ki bakham kam jorong ma kham e pli bak bandring men sim la thiet ya ka tu ka jiram sim jungki kam ne basuk hin mangi pating tangi klet ta ya kan ga jing a jung trai
Bat namar harus kata bat ipan lagi ke ba terau terau ngas tu ya kata tu ba boleh tentang macam sumpah akan ma kau jar ngipet kitab Genesis pakum nu ka dan ka da tengah jong Jacob ke berkatan ka Rakel kaniru happening ka jing kordit ka jong kam bakam yo khon kapan Jacob hang tu ka tho ab ngipet kitab Genesis kol nong ka balai pau ka khop paning kong ko ba bat ka Rakel haba ka loi bakam kha khun yo Jacob kala bisni yala ka hamman kala ongru hau Jacob tu ai khon nga bayo nganiap Teu Jacob bola ki bitar lep persya ka Rakel bola keli ngasong hakazaka ublei mo bola khang no epa yo so ka kapo hani ko abang pisisa hadu Jacob bola bitar de namar bakani bakam long kum tamo uni mo pli jing dom kum dom ya ka Rakel hakaba susi untuk ka Rakel ko ong to ai khon nga bayo nganiap bat sang ko abang pi namar ka jing kordet bat namar ka jing mom yo jungka hakazaka bakan kran ya ka jingem hakazaka ban pan ya kata ka bedai kapan ban ka jingyap bat sisa baka panam kum takalong haka singi bakai Benjamin haka kitab Genesis kal nong boleh pesan haka baka pra hang tu ya ka singi bakai Benjamin ka kelas dan teng ngilong kum tam gi bede teng namar bangi mio ag bangi panam tengi pan ka bamdai ru ta wat teng pan ka jingyap ru patakana ko bangi aingo yu blei snengi teng si dan peng jong bapet ni ka pomentar teng bakimio teng ki kila kompan ka bamdai hendrai blei dong snei ta kulma aya kata Ade. te kata ka ba nyap stu malaga por ka jingem ba nyap man songo phayo blei man la ka skim ni khieta ong trang ai ngu ema ba kan man siam plidan ki waiting tang kim la ban khie nga jong ya kata ma kan mau lo jong kata idani para banget jingi khar baje ya wish si kha bu kupa la sam step kupa la khla teng ka jingem jubri ko long komta ba teng iklat ya kan ka jing a ka ba bo tral a ngi teng be ki ba ikwa bra jong do teng Kadesha pastor ba fifi ong kata pateng tengi habang skong thuro ke ka bangi ngi pan ba ke bangi di ban skong kham ta be ban pan kata ka jing em ba ban skong ru kat bangi dang ring mensim no ka bangi dang pen hiar mensim na ba Lukas khat a u Jisu ai ga parship chapang uni u ruspa u babin ba ula don baro ula man bushibun ula pelang ru shibun hanre hakabakut u try u bleu ong jong no andai kini baro ka ba memela pelang mela bu lupa nam ta jong no kan long na ba ya kamen sim jong mi an sa pan no an sa shim no ti jong no kan long tingi haban sngo thuri kata ban bu haswa habangi pan ke how to ka de na ka banta bang shu puan na ka banta ka met lani ka do lani kita mo bi ong mana ki materialistic thing mo ka balong kan jado sudah handai duna bah ki ba pan sam ko ong pan ka ri ka jaj ban riu dengan ai handai ngilong na am kung kita ki brio ban pan handai ngi sakut no tang haladi ngilong ta ki brio ki bakwa abet ki ba pan bet tang na ka banta ladi om na ka banta ki wei akan ma ko bin kusa bai pasto bante juelap ya kata kadi kan kusa ka ba samarken re klong ji kairu bodon tu brio hadir bola tho dia saklau bola poisa a kitu ki tiap ki ba kham jilio ki ba kham no angin bela ju sngo ma Katu ni kusa bakra ba bokom no bomla ban kiu shun na khia ta dia pan jingyap bagawan ukot dia ka jingyap ukot jingyap bakata ka jingyap bagawan upet ani ka jingyap ka bitiang sisa bakat du susu kala pan bakala tu ong no ban ngatra tu priu start tu ong no khot ya pa ong nyap na ka di te kalau gum ta ting ting kata ka du kusan re nyap ban stu pa kata ka jing pan jingi boblim jubab ba ka bakstra ba ka ka dekot ni bi pet bang si om se ma ka dekot proverb kol nong ka ba khatwe kadakot ka bar pula kiti lan bar lan tu ko omne parvo khatwe ar pula ko ong ka jingkwa jung bohok kolong ka bahas sudah kani de khot teng yo man siam teng hade mingla stu bo twala pelong hok yingiam jong bohok mo kani gade ka kata bong no kani gade ka benefit ta ka jung bohok habo kwa bohok am ko bahas sudah kadakot ka barum ko ong ba uso jung bohok ulong uding jang jingem bo start open ngat ya man siam kamu kadi kata uso jong bohok di gede jingim kamut kum gi bohok habang yo yu di jong jingim bolong Jesus Christ kamut ni roy hala kasni amen kay bay lakran ni Sudan mar kay bay lakran ni Postofia babun sian habang ikran chipang kata ka bangi pan ya kan jipen khia astrat kay bi ikran ni Sudan mentan mo ba ublay lingba kata ka jingpang ka ba ka wan kata ka met ka ji wan ra kata ka jingthu ka jong u ha ka jim ka ji Maustad rahu Jisu pen khia YouTube malla te haka gospel ko Johannes lom khandai wa mai ban pau ye ke jingle ke jong play mar kum juru
ngai ke jipin kia ke bau blai la ai ke jim ke ji sadan kari be pau ya kata ke jingle ke jong blai ha ke jim ke jong i but bun sien oi fi kum ki bre ngi it plat ikane ke jim ngi it plat takdaw ha ba kawan ke jimpang ngi pa me ke jipin kia ka ba kong san tam do ka jim ke jong breo kam de ke jipin kia ka do bun sien ngi klat no ba ka de ke jipin kia ka ba kan jaman sia Di jingit sekue dengan jing ting yap no. ya ting yam no hoi nama bode bun sien ngoi fi kan ke wai ni sep tiang plat ya ka jinyap ni kwa ya ka jipin kia am bale bangim pat kwa banyam kata de ke jing sha bangina kwa banem tarau ke bo postal fair yo ai ngo man ka ski ba fi kan det ai ngo ba fila ban ring ba fila ban har mesin wada pring ka to ka jing pangru pilang yo skoi pat ka ski ha ka jim ka jong pi ai ngo ya kata kya ka ibu blai la le ha ka jim ka jong pi tarau bun sien ngi hap su tu ka ne ka wai ba larangi las day sisa kita ki sakri ki jong blai larangi las tu sisa bakadan ka je day ka jong blai wala ka jing pang ka wan ha ka metro ngi tep te larangi yap indan baru blai in ko slightly pa de kata de bukong san tam do ma bun sin ki pane ka jing pen khiat ma blai ka pat tikna ha ka jim ka jong ki lakin dan nem baru blai habaki kiring khaddo e ka man sim ka jong ki Na ba kishap tiang mo siya ikin ki sep tiang se poi dari sisa ta dau pol abu ukraine kani uang kwa ban len no bangan de shong no baru blai ka bangan shong ne kendo ngai shong klan uang ada kwa no ban len no bangan shong no baru blai bun sin ngimla banong ngai kata mangi ngila banong ko ba ibu polong ngimla banong na blai isu thu de ngarang duna asu thu de da blai ship no yo ki pop ki bari jong ampat pla terau ngi duai ya ka wan ka jimpen khia de ha bangla tikna bu blai la de nong penem bangidan ka jia de baru blai ka siap ka datang ka jimpen ya khlat na ka ni khando bangindon baru blai promotion tarang ngasra bang police pang ka jim ka jong pol haba pol ura pan license no blai bu ang wang no new sha na ka met ka jong u blai ang amwang upol uyai kerpa de kata license perkhakar upol kerpa de kata license no blai ngilala man sekri ka ji sekri ka jong pol perkhat u blai uang ngam ai te upol uang ngam ai but abang apuli ka ni upol ngan splin record ba pra ba khandai kom ne spang unie ngala kat pat license u trai bun pen kriya no nanga ti ulo nga ka GIA jonga ka dap biang yame nama la penjanai ka bor jonga ha ka jitlon da ka ba command na markata ngan khamle thau burom ha kita gi jingtlot jonga khnang ba ka bor ukris ka ni shong sa nga upol ang da ka ba command ngan khamle thau burom ha kita gi jingtlot ha ki jingpang ile command hakmat utrai ngila ne man ong ko ong upol nengi thnum no ne yu play beli mon ra ka ne ha ka jim ka jonga ngila ne ban lek men hapring ka jinge hapring ka jingpang upol ong ngan da ka bakmen namar kata uang dan ka jiklot kadan ka jingpang la de kurpa do blai uang da ka bakmen ngan le thau buram hagita ki jingtlot jonga khnang ba ka bor ukres kan yo shong sa nga drangi lek men hagi jingtlot ka bor ka jong blai kan sa halor ka jim ka jongi kata de ke ka buram ka jong blai ka pan pau ha ka jim ka jongi Terang fi kum ki syakri ki jong blai ni kendu si bon tam ong kum ong isa dan menema ong tang bala de syakri blai kam bila di steel body irang don nak do irang de ki bri irang don nak do ki jingpang kita ki nom lan setan ne nom pelat hiru ya kata setan ne wan le be hiru ya kata hari ni le kamen ne hau blai hapreng ju kita ki baro akan mau menjum snem kai bangi ya lenti kum nga ba ka yen ka sem ka jong ya lenti hawa i abang do no iti khalung jungi mo ila i do no apo ka jungi kurim jungi yada but angya so abang ila yo sngo ba idan ka jingstom ngne ka jinda hawa naru ka por bangi sutu bila armet ida yu bukti ngida duai re habang sutu bangkat bangina li check up ngidang sutu ba yang bidan jingslot iti khalung mangi duai de i duai kat kum ka khtian hiru kham duai badong bamde ka khtian i duai kat kum ka jingkular inom yap henry idem bagi duai kata ngida bukti bagi dah nget iru hari abangi pan nget kam dekat kom man ka jong blai abu trai usim no ngi hoi ka jing susi ka dan ka do ka jing yam ka don hari ite pat apreng jo kita ki baro ngi aingu yu blai kata ka de bangi sutu te nama blai mde hiru jongi na kabring kong ide bet bala ai do blai te ka de be kamon ka jong blai lalu blai pun sa aingo utrai lalu blai rum pun sa aingo be utrai ba kata ri ka jingi kai am ha ka jim ka jongi bangi sutu ba kum bangi ya ka jilong ka jongi kum shikurem kum ka yengi ya ba ke baro
kan mau dah kadi pasusi dari ke bakemen nginang bet ban aingo mangin net thau burom bet nak benta ke burom ke jong blai but kahikai ba but blai am oi vi am ui kai ba but aingo bu hui kai ba man boleh da blai ui kai am oi fingin sasa ke jo na mar bu blai ui kai am ngidang suthu shishu ya ka jinge dai ke jongi baru blai barang aingo shisha kata Long David mah. dalam David Sengi mah. kare kata Sengi pun ka beciba. ma bursin ye kre chicken ni kata ma hagi ya brio ne hagi jeseng penting ni kren ni kata ma you play over kren to an ai an pe kom no kata ka jikran ka dei ne am kar kom ka jinge ka jong me barang aingo you try kata Semiu. Solomon mi so jadi tu mah. mi jong jadi Kan Solomon ngisi dia ada bakla tu kulung mah ka beciba. Semi Solomon dia. Kare kata. Umur mentah. Bukan star. Tang bau jadi berlalu isu ada. Habis jadi kadi kata but I go sha you try kita ki boro mar ka hikai te yengi kum ki shakri ki jong blai da ublem hikai ngi ki shakri jong blai kum no ngi lam presutho iki wai hak ya sha mengi te kata kalenti mar I go sha you try kita ki boro ta da ka jim ka jongi da ka jim pang ka wan ka jing stom ka wan kan mau pa ni ka man ka jong blai ba ada ublai dang pensa pi pilihan em ka man ka jong pilihan em ka man ka jong yo fish kwa je pit kya taman Islam kata rau bursin yap suthu ya kata tera bagi pan ji pen kia tera ngam padep ya kaman ke jome kom no men simno ha pendep shwa ya kaman tera bagi pan ko man ublai un ai bet ya kata Amen. Aku boleh sebut pastor sisa kani ka long kaktian ka ba aiman semi iwe pi iwe ngangai piru ha kani ka por ka ba pisha skor pisngap pisngau tu ha kani ka por ba ka jingem ka jongi ka long ka ba kordor but ni haban ngau tu ru kat bangi dang em ha kani ka slakan daw ha kani ka partai kumno ngi ban emru but ki kita ki jingpan ki jongi how to ngila ya sngo ha kani ka por ba kita ki jingpan ki jongi ka long na em kat kum ka mon ka jong utrai ka dei na em ka ban wan rai ka burom ka jong utrai ka dei na em ka ban pen pau ya ka jinglong kra ka jong utrai ha ka ji em ka jongi but kam ta me ngi long na em ki brio ki ba sngongo but ki ba aingo what haba ngim yo ya ke e ka bangingi pan na ba ublay uyet ya ke ya ka donut ka ong khtian uyet ya ka donut ka ba kumno kan ngi wanra sha utrai habangi pan ngi yo habangi pan ngim yo hakino gino gi benta kumno dan na preng jong pi pilaya up la bon sna menta pila up pila pa ni ikon dan na preng jong pi pila bon sna menta pila up bat pila pa ne ka jingkya ya ka jingkot dan na preng jong pi menta la bon sna pilaya up bat pila pan ya kam dan na pedeng jompi pila ya up pila duai pila pan na ka banta ubreo la ne ka breo ha ka gm ka jompi hande fins ngau thu ya ke ba pipi pan palat na kitaru ke baro hande kan mau utrai kembangi la ya sngo kembaki shakri ki jong trai lo ong ba ki baro la utrai u ai la ai kadon bet ya kataka jingtmu haga GM ka jongi ban pendep ya kata ka jingtmu haga GM ka jongi is ngongo haga ni ka po da shisha kala long ka jingker khu nam ta jongi ru baro ki ba shong haga ni ka jaka ka bangi ya snap ka khting ka jong oblay kala long ka jingker khu ka ngai nam ta jong piru iwe bat ka ni ka wan ra kata ka jing hikai ka jing sneng ka jing mentoy haga GM ka jongi ha ba ngi pai sha utrai bat bangin nun long ru kita ki bru ki bas ngongo ya utrai haki baro bat haka benta baro jong ka jing em ka jongi bat ka ba kam kraw bangin ngongo yo utrai bangi dang long shisha ki bru ki badang em ki bru ki badang la ban yo sngo amen ki bru ki badang la ban shakri utrai ki bru ki badang la ban penbet ya lede ha utrai Ngileban ay ngo yo try haga ni kapwa nam taki ini ki baro ba try dan ya pen shai bori pi bang IT haga ni kapwa i pasor molong ban yo ban pelat pat ingi ban duai ru haga ni kapwa da kita ki jingker ku yang iwe ki balaya ine hadu kaneka genti Ayo yo try hagane ka sngi. Nganget hot kala kam jarong ka program andrei nganget ka jingimir jingmut jongi nagni kelawan ra ka jingker khu ya pi. Nginget bau try ule iki kamba pan penbet yela de badu try up how try. Kaktin ka jong blai ka ong hagalatia
nong ka basau ka dekot ka basau ha ka ya ka biang ukris lakha pi ap ya ka jong pi ka ba pidang ap pat yai ne bat utrai bat pen kre yala de ke ba kraw banwan ngastonat we nong kran uang kat bangidang ap mentai ka jing rong no wat shong sa haju job mensiem ba pila ban yalam lang yaki sya kata ka jing penem Kila ban long mentah hipat jia ki kamba kadon ke kamba nam tar jompi mau kembali ya keren Jepang ke jimpin kia hakado nginget namar ke tin ke jomble ke kular lamba ke jinja snam jong jisu ngin long ken ki bala yok kia bangano fi umdei bu pen kia menta raja snem men syawla pen kia ke bangi pan kat kum ke mon ke jong ngin yo diang namar wang da ben pensam so bhayanga ngan ayame ya ke jingkwa jong ke donon kum ke root kalawan ha ke lengkha ke jong bawas Honda bawas larang baro haru blai utip banuan lam ya kerut blai utip ya ke banuan lam haka jingem ke jong biru ya ki babatam bad dei kata yai ne bad utrai bad syakri u kain bad nginget utrai hang ne ka porun le kamba yo don napi ki bapang ki basitom dan napi piong ngam yo i ya ka kamba ngam yo i ya kata hang nginget kani ka jingem merjing nang ne kanon ra ya ka jingkermen kanon ra ya ka jinget kanon ra ya ka jingkel na haka jingem jong pi bad naga benta ya ka mon jong blai ken mau tang ka wei ngi wan ha ne ka parthai balong ki nong kit tins wanum kampo ban ya kata tek kum ta ken ban kit ya ka tins jong utrai wat hun tang bala ong ladi kristan hari kumu kristan kren kumu kristan penbena kumu kristan pinyo i bu kris haman ka benta ke ngine duai ha ka ne ka por menta ken trai bet ngi wan ha ka ne ka por ka benta ban duai ya trai na ka benta kini ki pai lang ki jome ki be pait ha ka ne ka por ka benta try ngi penbena ya ka kamba bari ka jing pen kia bari ka jing pelai lot ken ki don ki ba pet atrai ha ki jaka ki ba per atrai ki pet ki don badon la ka jong ka jing don ka jong ka jing pang la ka jong ka jing shitom ki don ki ba pet na ka jing tia pang ki don ru ki ba ling a bat pisa ha ka ni ka por mentana ma ki ti jing ele me pelai lot me yaki me pen kia bat me wan ra ya ka jing suk ka jong me bat nget kin klan ya ka ta ka jing nget ka jong ki ha me bat kin shania teli hame melong ublai ubala banle yaki ke baro berkin naga benta keburom ke jome ban nget hakani ke sngi atrai kani ke jing hikai kamta me kan saindur yaki bakin jan bat me batkin don bat me batkin pentikna yala de ya kata ke jing ke bam jiko dia ki don hakani ke jakatrai ki bapet atrai kim patikna ai hakani ke sngi atrai bet kini bet no yala de bat me kanya trai ngi kam kenti ya ke jing pen khia kan jaman sem ke jing pen khia ke bakan jado weng ki jing jar weng ke ram ke sha weng kita ki jing ele ki jing pat ya pra baro ngi hukum mangane ke porteng jisu kan ken ria berka yeng kan long ka we ke ngi pen bana ya kata haga kerteng ke jong jisu ngi duai bat ngi pan ya kata baro haga kerteng ke jong jisu amen but amen try and ku ya pi pidang la ban pet ya ka program jong ka potnet ka baju one man ka por but haru ki we pat ka por ba pinyo ban pet biang utrai udang ekor ku but kwa ban pen kan mau suggestion shibet janmet ngi don ka live telecast ka por san baje fila ban ya sno ban ngi shibet janmet ken try kor ku fi amen